Yoroi try, ngai ngoi try kan ngi ilaban wan biang shiki ke jongfi limbo kan ke program joko potnet bagi de kuan penyang subhai fi barok kinong pet akan ngi haga kerteng ke jong Jesus ubulong nong penyam jengi bat shisha akan ngi sunguru ba akan ngi studio ke jongi ilaban non kat ipaso bante berkumjuri ipaso molong manwara akan ngi jingkai na kan ngi ketien ke jong blai bahkan ngi jingkai ke bagi ni kren ke ngi ngai kan long sha kata ke jingkur ku haga jim ke jong fi we pi we bat ke bagi lawan ra akan ngi kan ngi ke kata ke bakado ma bunsin kum ki breu ne kum kita ki bangai ro bunsin ngim sutu ya ke kata ke bakado ne ki kita ke jingja ha kita ki sngi ki bakado but akan ni sngi in yo ban ya kren phang kata bakan longsha ta ktien ke ban yo ya ban rong po ke jim ke jongfi ba ma firu ki ba pe finyo ma chibun ke jingkerku ba akan ni ka po ang skwa ban kali ni kong do I posto mo nga posto bunsin ki breu kim sutu ya ke kata ke bakado to kindiat filapan pensyai ki Ladang bakado kamut kadan lebas dang. Ke beginning and end. Pada yang tahap ong ke benengkong kadai lesi ubriu lang kayu. Baga bakado kadai ke jingyap ke jongu. Ki last days ki jongu ma kita ki sengi ki bakado jongu. Bala ngipet ya kata hakan ke sengi ngimpet ya ke jingim ke jong ubriu. Ringin nyepet ya ke baga ketien ke jong blai ke keren. Ya kita ki bakado. Ngin snol tu ya ta ke bakado daga ketien ke jong blai. Bonsing ya snowbait ki sngi ki bakado Henry ka jingkali ka long ka kata ka bakado ko mengila ibu akan ka sngi ka mat ka bangin ya kran pangangai mapi ki ba sha skor ka tin ki jong blay ka poru snap ha bangangai ka long ka jingkar ku ya pi hagan ka por ka bamenta bangata ka bakado ka bangi kwa banya kran ka sngi ka long ba blay ude basdang ba ude blay ruban penkot kabamut habang bakado kamut kalari kapor kabaw blay benkot yagi baro iya kabaw lasdang padahing ta ladang ipet ya kata kabakado ani gasngi kamut gidan ki science ya kabaw blay open pau ya kita giya ki bakado da ladang ipet ya ka jimpet em ga jong blay ho blay lasdang ya kapertai lasdang iki baro but u airu hakabakado ya gibriu ya ka jing penem ka bakado ka david ka jing penem bala bangi pai ya ka tin ka jong blai ka bakado do em ka david ka jing penem bakata ka jing penem em ka dai ka blai u pa ela jong u kon jong u jesus christ but leng ba jong u open em ya ka sai bro ka we but ka ya ka bakado do ka dai kata ya ka bala the no book yo men sim ba ko elor ka do baro bakin sung thu ya kata ka dor jong ka jing penem but ya ka bo try ulale ya ka ka bola sha vi play ka tin ka jong blay dangi play gini ki southly gospel ngi ibe ya ka jing sha sa rafna ka jong try ka ding phna henry kam batai chai ka to henry habang ngi yo men sim ba khoi u pol u yo pdiang yo men sim ba khoi u da batai chai ya ka meaning ka bakum no ne ka jing mut jong ka jing sha ka jong try ka ding phna bat balai bola sha bat ka ba don ha ka jing sha bat ka ba mi na ka jing sha ro u de pol u bi to ka ta hadin ka jing try ka jong men sim ba khoi bala bangi puli ya katin jong bleng ong ki singi ki bakado ka dei kumba u joel ong ki singi ki bakado kan the do book ya to men sim ki jong halor ka do baro ngi isha la the yu men sim ba ko book na do ka singi pentecost but na do singi pentecost hado menta ka dei be singi ki bakado bangai ki apostol ki jong try kim shimla baklaban sungu thu ya kata nambar hab ong singi bakado to ka por em ki sungu bakan kut no hang to hi tarap ki de wa ki ying ki sem ki jaka ki puta ki dilot kis ngowe bakal akut no andre kala dai sisa ka bakut tambah ka jerong te kata ka bakut kam lengkot kata ka bakut andre ka dai ka jerong pangai ngo yu blake ba kata ka bakut em kam dai tak sisngi ar sngi ka dai menta ar hajasnem kala dai ar hajasnem kata ka bakut ke jong blake bangi sisa na do basdang ka pentecost hado menta ngi ba ka dan ki jing the sisa ka jong masim ba khoi halor ka do baro ki kun chrang ki kun kan thai ki yu i kita ki jing pos neo ki temen ki thu lupa bat kita ki samla ki i ki jing thu pa bengi kita sedang na do menshwa bengi ki jing tre ki jong gospel ka baroi ka pertai baro ka wei lamba ki jing tre ki apostle badi nang ta leng ba ki missionary keleng ki bau try usai ya ka ba gospel ka wan sidu shani but keleng ka pertai ba ka gospel ka lech namar ka ni ka dei ka jing tre ka ba khadu ka jong blai namar umman ba koi ka man sim gan jat no
Reba barok kin poi sya kejing kala kamut menta ngiui ya kata kejing tray kejong blay kebas dang naduk sengi Pentecost ban ngi bahaduk menta kadang ye tray bakadang klan jesu hagini ki sengi lingi bon ba ki breu ri muslim lingi aduk kumakan riu hajar ngut kita ki muslim man laga sengi ki kala kamut naga kan news Al Jazeera ngi baki kala ke bamut kejing tray kejong muslim bakut kejor haduk kata-kata bakata di ka sign na di ka jing penpau ke jong blay bangi im shisha hakata ka bakhat do bar ka baar ka long bo jisu u penpau yang iru bangi im ka bakhat do ka long ukran chipang ke Israel lenong ka baar busaw na ka gospel ka jong Matthias ka ito ingi kani ka khot ka ba lai puar ka ong to nangti ka parsi nauding dumbur habaka tanat jong u ka la khiluk ka saisla pitip ka lior ka lajan kumjuk mapiru aba pinyu kini ki ek baro to tip bakal long hajan haga jingkang ujiso bukuran chapang ding dumbur ukuran chapang ke Israel te kumno kata ke Israel kala khilung bakal saisla ke Israel ni na do menshwa ngi pai do usnam nyopo edi hapo jing sensar jong pai cha Titus jong himarom wala penjat ke Jerusalem balik ke tempel ke baar pom lalu lut baro banado katu kapor giju gilas dang man saprat keleng kepertai fin pai giju gilas dang man saprat nduk kapor jong ki Assyria kapor jong ki Babylon nadu tu kapor te lapen saprat iki keleng mo bar kapor jong gimit ki Persia gi iba ho gilas ring merau keleng gilas dang poi henrei ke ba khat do baki poi keleng senan kepertai kade ha jing penjat ke tempel ke baar haus nam nyopo edi hadin Chris badeng ta bak nadu nang tuhi ke Israel kamdan syu hiru kala long ke jaka ma yele thma ka rish yap sudah bat kumta mo kiwan kita ki Murmuks ki Turks kiwan kita ki Ottoman mo kiwan kita ki Arabs kala de ke jaka yele thma ba ke Israel amdan Israel syu laja bakala long tang kata ke jaka yele thma ke jaka ka bayakni mereka dihadu usnam ka kanai sebab sabupra tik kat kum ke jinga tu lupa ke jong Ezekiel kalau nga ba life nyo ni ke dekat bat fuway ka babel ka ongum ni tu ongru haki kumni ong trai blay hakmi ngan shim yiki kon Israel na pedeng ki jait ben rio syaka baki lalet bangan yelum lang iki na keleng saudong bangan lam yiki syaka ri jong ki hi bangan pelong yiki kawai ke jait ben rio ha kata ka ri halor ki lomba ki Israel bawe usim unlong usim haki baro tigin long shu ar jait ben rio lemni onam yaklat ar hima shu yiki ka babel gitu baga ta kasengi ke bangan ne ngan lum langi ki Israel bar o kawai na kiri keleng jaga pertai ngan penwani ki biang sya Israel banda kilawan kin sedang biang ya kata hak ba kamdan syu artli ki ma mar syuai kata ya ke Israel la divide ha artli ke hima Juda ba ke hima Israel re anda habu trai ongan le ya kata kanam dan syu arhima kan dan bitang ko hima bangi isi sya ke Israel hado menta kalong tang ko hima ba tang wo usim ban ngi ba ka jinga tu lupa ka jong u Ezekiel leng ba ublay ya ba ulapan pau ka jasi satik tadeng tau jisu ong haba ka tenat kala khilung pat ka saisla kamumut nadu usnam ka khandai spa sabu pra kala mi kata ka jai Israel kas Israel kala sedang ki imbiang kala sedang ban khilung ban saisla ban roy batu tip ru bakalior kala hajan shisha kila roy kila man bha batu tip bakalior kelajan kamut ab ong kalior kadang kejing the kum slap mo kadang kejing shlai bakar hai bagi tip ya katakan dan kejing shlai ke bakar hai hagi ai baro ngi hagini gisngi ya ka bang ngin se puli sibet naka shiti ke jong Paul shau Timothy ya kata kejing shlai gisngi ke bakhat do ki ban sami bang ni ka ong hang ni ngastunat gane khot lai pusau ong shisha nga ong api kani ka pateng menriu ka nomlek no tan dalam pendap no kini ki baro kani ka pateng menriu ka belakhan ru senam ka kanai spa sabu pra kan ui ka jing pendap ki baro banda ka ong hang ni ka beneng ba khandau kin lek no andrei ki tien jong ka nomlek no satia ta ka bamut ka jing pendap ka jong blai dei kani ka ya jong ka jing penem ya ka belas dang do sengi Pentecost hado kini ki ka bamut ngila ban calculate na ka Israel abaga Israel kalau sedang ban saisla kalau yo jing imbiang kalau sedang ban khilung kan saisla betul tip kalong hajan bakalong haga jingkang bakal jan plat kata ka ya ka ban penkut no oblai
ya jong ka jing penem badeng ta la dangi ken mentam kala dap ano Israel kala dap nyopon Jerusalem nyopon Jerusalem ka Bible ka ong kata bo briu la ban im nyopo da klan eru prapo snem ka bamut sa setang kumba saus nem ai kata ka ya jong ka jing penem ka jong trai tading ta habang ngi puli ka tin ka jong blay ngi sung thu ta da ka bor ka jong men sim imat ka ni ka perthai kam Islam show kamut ka sa stang saus nem ta ka sa stang kindiat e ta gi sngi ngim tip kan long na kam long re la dangi ken ka kum ka tin jong blay shisha la dangi pet shisha ta kala jan pala bangangai ka tin jong blay ka nom lai dan pernah fimo pastor fila men pendap susu alor ka taru kadai pastor ka ba la kren ba utrai ubatai shapang ka ba khaddo ba kene di ka jingkli ba kwat ki sanran ki kli jisu kilap highlight le ki gospel mo ha gospel jong Matthias gospel Markus ba Lukas ha gospel jong Markus ki da batai ro ki kerteng jong ki sanran ba le ban kli jisu sa ki don songwot ba hande ha gospel Matthias ki da wonra ya kan ki jingkli ki sanran ki wonra ni ki jingkli jo jisu an pule ha gospel Matthias nong ba pusau ka da khot ka ba lime ka ongkum ne te ha ba udang shong halor lom ki olip ki sanran ki le wan u jar jar ki ong tu ye thu hangi lano ba kini ki ro kin long ka ban kong ki kli kata lano kani kini ki kin long ka ba ar ki kli bat ka ba kumno ki dak ki jingwan jong me nang kong kin long kita ki ke ba ar kan don ka dak jong ka jingwan ka jong utrai bat ka ba lai ka ong bat ka ba wai no kani ka perthai fi ki kli lai tli ki jingkli ka ba nang kong ka jingkli ka ong lano kini ki kin long but i pastor ila pensyai halor jong kata but ila batai haba kadon ke jingka kamon kadon be ke jingyap lani ke jingkut habang iong ke kata ka skin ke bakado ka bamot ka bakot de kata ka Bible ka ong butrai uong le ngalinga alpha bar omega ka bamot ado basdang ngatip ya ka bakot ken mau be ke badon hagani ka perthai ka haban kot lada kam kot kamon kanumla bandon ka beneng ka batamai kedau ke batamai kamla ban wan hier ke Jerusalem ke batamai bat kamla bandon kata ka tabernacle ba undai hi ne kata ka temple ba undai hi utrai ka bamut kene ke ka bakken jado ka habban kut lut ke baro baru brio si sen ba ulaka utep ba un saklat hari wat ubrio jupan kre na ka benta kata utep bet mo si ong bet ke ya jong ki brio mo si don ke ya jong kulung kena samla rangba battemen hana ngi perkhat bet ngi embet ya kata ka jing ngi shim sting lot kum klung okay hana ngim jupen kre perkhat menta ka government ka wei ka government jong kanu ka ri ka pen kre bet ya ka pension de kata wat ha ka ri India ho ki pendu ya ki pension ki bakin yo mo hana ka don pat ka pension scheme but ha kata ka pension scheme usong ma une makaki invest ne em yala de shimot mantangi ngim invest ha kata ka pension scheme ka bomot onda bang ladap nerpus nam tanai kimi lenti bang inyo pension ru ke namar bale ngi klam invest fast ngi hab investment shwa mor fiyo kam sarkar yo bet manta kam long kum taro manta ka don ka taro fi haban invest baka sarkar kan sa invest kalong kum juru ngala ban ong fi nga ngon ra ya kata ngamla ban ong fi kata barok kini kilek kan penjaman sem haranga shyo ka jingmot ha ka bakan jaman sem larang ngimla bangin invest ya lade sya kata ka bam cukut tenginum yo hiro ya kata ka bam cukut ka bamut ka jingem fiu jisu ong habu khot yo to samla ubaruspa wang kum nongan yo ka jingem bam cukut mo ukli kata wang kideno ke jome syania anga ai no sik bodok wan bot yanga umla ban syania ta ya kata ka investment nak benta jung trai ba hendak trai ong nama kisran ki kindet ya kata hendak trai ong nana kerku ya pi hakane ka pateng pada kata ka partai ka mansawan pi udah batai arteli kerku hang ne kerku han mansawan pet ba babun em mansua fi bele ki kwa itu ki kam em ki ong kat bangidang treng inyo ka tulop hadin bangila sange ka jing treng inyo pension kata de ka jing angnot be jong kibrio pi kan no tame ka bayade bat ka hima ka jong blai ngi haban tip sya menno ka stang I pastori la batai ha kata ka sngi pentekas berkham tam I batai sya phau tau ding dombor ba iwan ra ya kata ka bamot mentar ngi pe jika Israel ka di ban kut bat pinde yo iro ngi yo iro menta wat ala ka ni ka thma po Gaza kita ki bikiele pinde yo I ku ka liang ro ka de ka jing penyar ya kata ka tri jong ki bakilang la ban pen he
Bat kham tam bakin yo itu ke jaka ya ka bakin tei ya ka temple. Wi ki Israel ki terang man wan ra biang ya kata ka temple. Handai kum ki banget pan ngitip bat kata ka temple kanam dei ke basisha namar nginget pat ya kata ka temple ka bawan hier na beneng ta mun dei hi utrai ta. Kanam dei ke temple ke jong blai kan dei ke temple jong rat klau. Nama ngi suto ya kata nama kaktin ka jong blai kala patai shai lupa. Fi kata ka dei ka banung kong handai ka ba arang tu ka jingkeli ka ong lano kini ki ai ru kin long. Kani kan kini jingkeli ka ba babun sen ong kato kalas long menta lano kin long kini kata ta kadai kumbai pastor ila batai lara kibriu ki sutu ya kata ka bamuan ngade ban sutu kini ki ai ka da blong kalayat Yat. kaladap yat bat menta haba kaladap yat ka bamun ngingi don hakani ka benta ka ba ar ka ba ong bat ka ba kumno ka dak ka jingwan jong me ni haban ya keren ya ka dak jong ka jingwan jong utrai kan ke eipat kata kadak namar ipastor da dapatai ka ba khaddo ka ba mut kan kut kene ka pertai gi haban tip sti petros ka da kran shai ka sti ka ba ar petros nong ka ba lai mo ba ya kene ka pertai on thang lu ka jortan rai ta ka ba mut ke ke ba da ne ka pertai ka haban na tan rai bet ka haban kut no lem da ka lakut onum la ban wan ka ba tmai kata ka de ka jiktikna haban kut banwan ka ba tmai lada kampat kut kan empat wan ke ba temai bat ngi hap ban pen kre ya kata lada ngi ngim pen kre yo ngim yo ke ba temai kamut pat ka ba kan kut bi ke teng yo ngi sutu bakla ka ban kut kedai kan ni gadok kan ni gamet jungi kam dei gamen sim jungi kedai kita kan ni gamet jungi kan ni gamet ka ba kenja kendo kan kut no nama ka kendo ka kut henry kadon ka jing sedang jong ka weipat nama ka men sim kadon kadon kata ka met beneng langi don bat utrai lagi don ha kata ka Jerusalem ke batamai lane ni don sa kata ka pung geding mo bat syadu ki bom cikut ban pen kordit yangi pebun na kata ki om bakane gede ka puruskam kanum la ban urlong umsola nge hiro bakan long kum ta kumno ka la ban long kum ta ma ki don ba om blay badap ta ka jingi kumno blay un pa yunu yunu syadu jok mo berkandeng ke dikei ke ba kibriu em kishim sting bah to kibriu em hakano ka pot ka kwa ban bu dengan jingkeli ki kan mau bahaya ulai Pause ke jing kan. jinge dei haka pot ka jinge ki duai dei em dei kata ngasi ong try a jinge bet begini duai la dam to jinge ki duai da Kedai. pistu em tedei nama ka tau jisu ong kasawan ka pot ka jinge bekin kan mau belai Yo em lada kamuan ka por ka jingem dan mano ban kan mau blay Kita nak risah. Ma pastor da ngi kran ktin jong blai ba u jisu julek kendit ike barot te u blai u nomlek kendit lem daw la thu lupa swa kenapa kibri ke ngim tip bagane ka sgi ya bangi kran ka ktin ke jong blai ru ka dei ban ya thu lupa fi ke ban saja pi kanum dan krono ke exam da pastor baga school kanum pan bana lupa ke election ru ka ban sawan gihaman pentip sya te kata kam dei busu mentah li tap won no Sebab kham tak kena school pi kacai don ke surprise test hari haka surprise test jadon surprise promotion kap jadon da kata hari ka promotion berabor kan wan bai 8 bana bakan don ka exam bar kena semua tak sih oh ngam tip ki don ki kena le laju lap ru kata mo ba ki jektu ban pek rutin tu ta to Hakasi social puli da science ta. Kata kam dei ke bakla jong ka school. Ka school ta ada batai ke rutin. Kadai ke tu lejok ta. Pi bakla pi prepare ba. Hana pi bakla ke subject. Kadai ke social science ke kam dei ke science. Kamu pin pi ya. Pi le unprepared ta. Pi kalong kum juro mangiro. Pi ka Bible kala batai yang ikum no ban prepare. Hana ri babon em ngilong unprepared. Nado ka por ka jong u nowaru ula dab ya thu lupa ba ka pertai kan sa jot no bo blain penjot ikada ka na ki brio ki king sting ke nang mutdur ba ka datang ka khana kai sudah ka jingkren biet ka jingkren hamsaya Try ngam pastor cuy keren mo. Try la om try. Uni nong rap la klep bit ko along misteri. Pak sna liek. Sesi ula temen la klep biet kan. Kadi kata Teng pindah sakri boleh tu la klep bit kini. Mo. pada bagi tu lupa lagi kau sengi ke bakat du gini ke juk na do menshua do bentak ka juk utau jisu sawan kata ka bakat du kan sawan
ngiat hu kan tegade kata haba kampat ja te nget no kan namar da phin nget adu da lajar kam dan jingmut shu banong meto tu ngi riwan ai back date biang em ya kan ni ka bajak phinom la ban ai back date Namar kasngi juga exam galajan. Angin long prepare lupa kan. Wan kindit ben real lasai den exam mentah kasngi. Lewat nur se. Tidur juga. Tadi kata ke Bible kalau ada batai lupa uji sufi kini kiserang kita wan jar pan clean uji su. Ken mau ke exam berbos long jar. Man kasngi late school, mestran we nongkren wong. Man kasngi school em ki kena kita dalam school em ki hala. Kano hikai le ka hala bah. Hakasngi exam em Rong jar. silence kan no hikai ka sangap jar ki khana le ki sangap jar susu namar ki haban pen tho tho ya ke ai balabu akmat jungki ke jingkeli but kamot bon no hikai mdon hari mentau no hikai usania ya ke bala hikai bo khana am tho kalong kum juro utrai la ai yang ni jing tho de nama kata aka thi timothy ko nge ko wei po ke jing tho la persat men sim la persat men sim ha kata ka domen Ubriu kelalong mensim baim. Lada persat mensim ya kaktian, kemud kaktian kalong ka baim. Kemud lada ngingim suthu ya kan kaktian. Nama katanya kadi kadak. Bakumno Jisu. Mo, kumno ka jingwan jong me. Kalong. Fi perkat Jisu dan hajan. Umdai bu Jisu kelam dan hajan jong kisanran. Hari kisanran ki tip bau Jisu unsawan omshu kum uno hikai. Hari namar kidon haki wei pat ki gospel benengan patai fi Markus be Lukas ki ong ko no hikai batai yang ni. Hari kitip bo undawan umdei shu no hikai. Udai ublei. Unwan haka burom. Bat kili kadak ayu. Belai ki kili kata kadak. Namar ki ong ladang ngim suthu ya kadak. Kumno ngin pen kre. Haka por mestep ngim pen kre ban bam jamit. Namar gidang yo i ya kasengi. Ngi pen kre ka bam jamit kapor janmiat. Dalam ya, dah ada. Nama kadi kadak. Fidi kata Jisu, ang kumna fitip kan slap, kumta ubatay de. Wang pila bersutu belipat pimpen kre. Fi ka Bible, ka batay ya kadak juga jingwan kan. Namar belai, bat haka bakado kan kut sundon. Fidi kata ang banwai, kamut ka kut no sundon de. Melawai lakut kani. Henry wang shwa banwai, ka banungkong wang lano kan sedang bat la sutu mentana do kasi pentakos pastoi la ikai, la batay kala sedang kata. Kamtam ngi di kata ka pateng benre bala yo i ya ke Israel. Ngi mangi ta kata ka pateng benre ba yo i ya kata ka Israel hot. Ngi kam syab lak ha ngi ka kandai spa sa popra. Ngala ban ong mo gidon ke ba pe yo pilak ha ka to kopor. Bergini kita ki pateng benre ki ba kado kumbai pastor si omangi im ki second. Ngi yo i ya kata. Ngim tip so saus nem. Ne ka ya jingai e kadang don nang ta. Try udang penem. Hari ngitip pat kani kaya kan kut kani gadi jing tikna. Hari halor to kata kata tangi kli kani ka wei pat ke jing kli. Kumnu kan long ngilatip kadak ayu pat ke jing wan tu try kan. Kadak ayu. Kadak lapeni ke banungkong do bau try unwan hapok aktin ke jong belai ya ke jing long jong kibriu kin long kumno. Kata kadak ke banungkong ngi haban pet. Bengin yo i bau try ulajan wan. Uwan namar babon ki bro ki do jingkerman. Mo kom ki bangai ni do jingkerman. Namar habang ipet ya ki bro. Ya ke jinglong ber ke jingman jong ki bro menta kilong ki bakum no. Dei kata upol udah batai ya kata syapang ki sengi ki bakado ke jinglong jingman jong ki bro kilong bakum no. Ngini pe agani ngapo mo pastor ki lihat. Syawan poi sata pastor ngi ken maru bak kapor ke jong nuwa bak sona bak gomoraro la pensriem bak ni ki por ki bamenta. Kataru de gawai ka dakta. Haka por ga jong nowaru. Bara ka por ga jong Sodom Gomora ka David ga jing shongka. Bangi menta ba kawin na tagadak kalong ba. Ka jing shongka patar. Ka jing shongka parasin rang. Ka jing shongka te ga bala ijli hadok kata ba i kumba da klim em ka de kum ka game menta. I kumba ka de ka competition i kumba ubri usngo kainte lada uklim lene ule aurea. Tagani ka pateng ka bamenta kamdan jinga per ya ka por ke jong Noah ba ka por nya ka Sodom Gomora. Ikum haka pilakre ni kata apostol la ngala man batai. Ya ka definition jong ka aurea mantaki on living relationship. Ka bamot ya ka ni bala itu da ka an. Nakaan. Labu ya ka kerta jong ki brio. Ban ong la filade khat ni kerta pile kat bamon. Mo khat pra la arpuai. Hadin kata pile kat bale
Kadai it's your body, it's your choice. Sementara ki ong baik melele daya le auriaru udan ukondom tidak ban penon kam ban laj na kano ka jingpang ke jing Banyo STD, banyo AA. AIDS. Akan cakap ban ong baik bomlong ban le auria da ki ong tidak ban le auria da ka ba penon kam do nuklear Protection mah. protection Sex. tekat dia kata long ba ai license te ban le ru tu wale bakwa jingpang mu mat yo kan Teka dia kata tambah susun iPad kita ke kurim ke jong kita ki kon jong ki bon hadian kan. Namar ulek sabaru sa po yeng ru uwan ken. Wandon ke jing dai. Uwan ra ye ke jing jot ha ka yeng ken. Kadai kata ba fikiran pastor namar ba pania serim. Beli bak sarkar ru ka haban pen mi da kata te. Namar ba i bakal ajur pelat ka jing songka auria ka jing songka pathar. Kedai. Kini long kita kidak ite pastor bong kita kisi kado. Mabalay ka jagan ni mabalay kembala ong du pual mah kesti ba ati mati ba kibun kibri kini kisi ba kado kini ita ila di kabumut. Tapuli Kaya kabu kwa ila di ite pastor kadi kata. Hei kitin jom lay ko ang ray tutip ba kani ba kata singi ka ba kado kinwan ki por ki ba shitam. Bashitom ba. Mun exam dah. Kisi suka exam. Pi boleh kumamentan ladang ya keren. Mau pastor ngia keren sapang sengi apa ni serim ke por jong Noah bat Sodom Gomorrah. Sodom bat Gomorrah kimduk. Kim dan krisis jong jingkerdo. Ngalar benong mentah. Dan jingkerdo. Wat ke jela jongi ngingat akibaduk. Ada ke jingkli sisa ngiduk sisa mo. Ada pet dah. Ada ke jingkli kaba ngihap ban keli ya kata ke jingkli. Namar ngi ngimla ban itu khana kong be itu khana kimi teman jongi. Baki bapli kita tentang kau ikan jangan ban som kisah cua ki up dar kia. Ngi minta dap duli dah. Denam dai. Dap duli. Tarum ju dapat. Dap duli pada ju dapat. Kabam anong ipi mun cua bam do sir stio. Ngi minta nai bam do si sin stio. Pada kasih bam itu khana berok minta kam ju bam do supi. Dera, ya kata tak kepertai kalau kalah, nomor paling gede kejing dap. Bagi dia pet, bat katu kepertai kalau kumju. Bat habaro al, pojong nawa orang kepertai kalau put pelak. Pet mentaro kepertai kalau put. Tidak perkat, ya kejing perkat ke perdan jong beriu, kejing loring yang ke jong beriu, ketin ke telit ke jong beriu, ketrei ke kam jong beriu, perkat nga, tentang ngasih perkat ikan ni kawai. Mensyua, ya kekentai beriu. Kabasong mendikiat, iong cis kanong dikiat. Mentah te ngilem no kalau pertai kalau im kumta. Kata dia kecing perkat kabakum no. Kata dia kecing keli kabakrau. Te namar balik kau laput pelak te. Kamu dia kaba mensua bangingi keren. Mentangim keren syu ya kata. Malah standar. Malah standar kan. Le ya kata le kajui, but just standard level lah penkiu ya. Kamu dan ba ong isu ya kata kamu isu kaba. Sneo, mo. Te kini ki ba ngihap ban puson ni sapang gini ki sengi ki ba kado balong exam mamar beleng ong fi wong ka sengi ka jong kai jong ka jinge besitom nam. Namar beleng teng em ubangai pat menta habu yo i kum kini ki ke. Teng ukwalang ya kan ya ke ka ba ka pertai ka le. Ki wenra pat ya kan sa ka wei pat ki bentah kan ki wenra direct kan. Namar pindah perkat, ya kum kita namar pindah pulih yang tu kena patai orang dah husiar namar yok aparsian hayang. Namar kene kejing sitom ni kejing kam dai tanya ke pertai yang ribat yang ki bangai ni haban ya pet. Mau kawai halor kawai ka poin yang tu. Maka poin ke penongkong kedai ke tu kejing sitom. Namar ki brio kin long ki be iet tang yala de. Iet yala de. Ke kata ka pen kenya dang ong it yala de pastor. Pi jadi mau perkat bitang yala de. Ladon kalong, ladon kikon, ray perkat bitang yala de. Tak ya ka pat ya kata ka ya ka jiki kai na utrai bang pen kenya abang ong it yala Lagi de. hab iya para marjan kau iya yala de kan. Mengapen kenya kata. Jisu ang dapi it yang tu sumar. Iya hukum jangan. Kata dia jingkeli ka bakra mentangi sumar ya ka hukum jong utrai. Ngimong ka ya jong ka hukum jong testament berem. Ada kini ko hukum bu try u ai ta. Hukum ke jong jisu. Bu jisu ong ta fi it yang atu fin le ya ka ka bangang hi kai fi. Bat menta kata dia jing it bu beri baro u it tang ya Yala de. la de.
Tadi kata tang babiang ya ladi. Kamu upan subha bai tang ya ladi, uli kelem uli auria tang ya ladi tip kakta kum noi ka lok, kakta kum noi ki khon, kakta kum noi ka future ka jongki dep shato. Kamat ya dep shato tang babiang ya ladi. Tengah ji subha. Begini ke ketin ladi ladang ipet nak atas man barem dah. Ulu sifar. Uang baik. Ngata. Ngata. Ukit tangi ladi tu turu. Ongan kieu. Terkemut kata ba it jala dia kebumut ba Tang babiang bai ladi. Pelsorong jala dia. Tang babiang bai ladi ta. Kiwei ki dep shato ki biang ne kim biang ki bin ne kim bit. Ki yo nam yo dep shato tang babiang ya ladi. Barkadi isya kata ma pastor ba ngidi iru kini am. Buat tang hakini ki saudong sakut jungi ru am. Tang belakut pelau jala dia mat jebok pelau kiwei labi ate. Menta pe segi nong di drugs te. Kim perkat ki kimi ki pakin snow gum no. Ne ki don shibun ki badi drugs ki bladon ni ka family ki jong kiru. Kim perkat ka ta gum no ka yo ka kot ki jong ki kim perkat tang ba pen biang ile tu no na yeng. Tang so sen ai na tu bru batu shbon dan ai te. Takan. Udan tang ka tu hiba pishim no. Berkat ni. Ta dau don ki nong tu setir ki wan tu na yeng. Tang ba biang ta tang ba yo bisa dep shato tang ba biang. But ki bru ki batiet ki berkat tang ya ladi. Maki yo akador Kam de ya tang ki nong di ke wat ki nong thiet ru Nong te. tiet tu kan kami. Nama pi Bayo tang ya ladi. tat. Yo tat dia. Kadi kata. Dep shato tip na kali wan yo. Ai mesin mani ki bakin le shu iki di kam. Lamar kani ke jing it ya ladi hi ka dei bai ka spirit ka jong saitan dah. Ka men sim jong saitan bai ta. Nama saitan u it tang ya ladi. U kran bai tang syapang jong ladi. Uang bai ngatip lada phaba menu so phanlong kum ki blai. Uang ta ngatip tai kata. U batai bai tang syapang ya. Ya ladi. Bai yong ngiru. Fti bobon ba kilong kemi ki yam. Hakasngi ba ulok uyok tulop ki perkhat ba ulok unwan seyeng handai ulok umwan hayeng. Upelut halade. Uwan ra tang kata ka bakhindia bat kalok teng ka long ka ba man peniat je ka yeng. Dan teng wan so jinga dom. Ka jinge dom kalong ka ba e. Sra ki jinga mai ki jinga nia. Ya ka ban pelut put indai lade ngi bun palat dah. Ngim ya perkhat. Ya kata ka jinge je lade. Talai phiru ba ya pet hak ni ka por mo. Ngi ai ngi yit ya lade ta. Yo ngi it palat. Tang ya lade. Tang ya lade. Kumbak si ong mo. Phi teng wat ubangai. Ubangai em habang ngi ong ngi nget hau trai em. Kalong ka ba ma ba bangi ong nga it yo blay. Bat nga lek sa ka jeseng. Lada nga so tanat hakasngi ka ba nga so tanat nga lek sa ka jeseng em. Bat hakasngi ba nga so tanat ngam lek sa ka jeseng. Ka ba mut nga it ya lade ban yo trai. Nga si ong ba ubrio kumno unlait na ka jing paidian. Ka ba nang kong du em utip ban pau ya lade show up. Kabamot haman ka jing sakri utip banwan. Lada kata ka ding ke donem ubri no paidian dah. Lada kata ka ding bo unwan ban da ka banta ka jing sakri. Udah ele yang alam lek jeseng manga mo. Kidon kita kiwei. Kata em ka bapeni em pi perkhatang ya lade ta. Fi ong nga perkhat kiwei em kade ka jing trei syaka balandat bo saitan upelong ya pi benong song hayeng melilai. Suki. But people ya kata ka jing kang ba usaitan unyo trei bapin i tang ya lade. Te kata ka ka jing sedang jong ka jing paidien. Ada slap so tak cile jeseng. Shit tan ro. Ngi sini ka ha. Teng ngan kren ya ka jing sisa. Teng ban pelang ki banget ya ban wan jeseng ta. Hap cubut special program bet. Nem no pastor. Kadai kita pastor ba kibriu ki tang na kabanta ka jing sobang yela di ki habwan ka jeseng. Dai himdi ba ki it you try na ki it jela di. Lada bo normal jeseng teng gimana dah. Menta ki don ki jeseng li ki bawan ya thu ingi ba ki lek jeseng em dan beriu te. Ki bawan jeseng ki dai bitang ki tu ki ba kit kam hang tu jeseng ki wan jeseng. Tak masu si ado kata-kata am dai tang we ar te na ki than nong kendong ki babun ki long kom ta ki jeseng kan thai na ki jeseng samla. Ki dai bitang ki nong kit kam ki bawan jeseng lada ki tu ki beriu ki bamdan ka kano ka jingkit kam tu kimwan. Samlar sakama po isya ka drugs po isya ki kam ka sudah wat ki kan thairu ki bon la ka jong ki kam bakani ka sngo ka khata ba te bakam dai chu ka jing it you try kala dei ba ka jing it jala di
Menta babun ni gitu kanai ngel babun bi stang ke kam bai te ke kam bai Ngi subun kam ba. shubun kam bai kamai bisa kamai spa kitan bordar menta le nang snow de ka kam nan ka bun palat te ke mut men sngi tala thai te le just sing La satya. La yo tia. Kila tribu rosimit deh pastor. Kila tribu rosimit deh. kadang ka night duty de ki te kata Kene ba yo ngi dang roi haka yo kakot. haka bakan jadok ta Haka kan jado, haka jing nang ka jing tip. Haka jing start. Haka long yeng mo ki yeng ki ba internet. Ngi download nolong sedong. Tang ka wei pat ka jing keli ka ba kerapan. Ngi don ne em yo utrai. Jisu ong kata ong kan mento iu la dap yo ka pertai baro ka wei do no ka mensim But ki perthai pat mentar ngi pej pastor kata ka ciba ong ba i tang yela dia. Kadai kene hi ka benta ba ki breu pat ki laklet no ya kata. Ki i tang yak ba kumno ba kin sna na ka benta yela dia. Ki klet no kumno ba kin te yela dia pat au trai. Habang iong baka ban i jala diam. Kamu mau duit ba kajiwan kwan mentoy bet. Kadi kata namar balai baka don kata kajiwan kwan mentoy am. Terau perkat bet tanam tay la dia. Terau jisuru dona ayo to ka parsi wanung kwan mentoy. Wanung perkat tanam tay la dia. Kadai. Ba kene kadai ka dak ka badang kong. Ba kumno ngitip ba trai unwan da. Ngila ong meno lalong ngila batai. Kadak ta ba yu. Ba nang kong kadai kene ka wei na kadak. Ngi yu is khoi kadon ka thmai eng si pek na gospel Matthews ro i ga to. Hara kene pat ngi pe shoi ya ki jinglong jung ki breu. Kadai ka nang kong do mangini tu ayeng hasam ro. Ha marjan marpa. Ha ka shnong ka thau. Ngi yu i ya ka ta. Pan ha ka jela pada ka ring yu i. Ban i tang ya la de. Ngini cek ru ya la de. La pi de ki samla ki long kme ne ki long pa hakani ka si ke ka ba ngia kren ngani ka jaka to ai ngi yet bha yala de yo kini ki sngi am ngi la et bha yala de ya ka borom la de ya ka nam la de ngi kham ya da ya ka nam la de ban ya ka ka ba ka tin ka jong play ka ong ka borom la de to ai kini ki sngi am bagi nong trangan bu sha ya me ngan et ya me jisu ong padu hikai naga gospel jong Matius no ben riu dekat balai pulai wat swa ka hima ka jong blai ba dia ka hok ka jong ngi keli ya ka ni ka por i wei pi wei nangi ngi bu swa yu blai ngi bu swa ya la de na la dang ngi bu swa ya la de ai ka ni ka singin ken do no ya ka mala de ka jong ngi manong trai men ya lut ma me ka buram don ki briu ki ba kwa e ban sakri yu blai hala ka ni ka mala de ka ni ka buram la de ka khang ye pi tadai na makata to brat no ya kata ba kata ka jingkhot ka jong blai ba phila man pan kongo ba phila ro ban tradep ya ka ei ka bo blai la ban set alor ka jing em jong pi ada phi su tho ba dang em kata ka jing em ka ba tang la ka ban tai la de ai ka ni ka si manong trai nga kala bo mot de ka ta upol u hikai ba du ong bo blai u kwa ayu ka ban kong do ka met ka jong pi ba kan long ka jing kinia ka ba em lam tau trai ka ba mot la kain do ya la de na ka ban tau trai bat ka jing perkhat tabala thau thamai yala de nam tau trai om ka jing aram ka jonga henry ka de ka nam jong trai ka de wan ra ngai ka ni ka jing hikai kan long ka jing ka khu han ringi ni dwai ya ka ni ka por ka bamanta yo don ha ka ni ka sngi pi yala saat man ka sngi nama pi su tho ba bun sem pi bu chwa yala de ai ka ni ka sngi kala ka mot no kam dei ka ba chu jiar rang khat ka ni ka khubor dio pingop aki drops pingop akita pi om bet talam tai la de henry ka ni ka sngi perkhat ma pi kat no ki yam ki bayeng ki jong pi imei pa jong pi yo ilok jong pi yo ulok jong pi uyam ngam tip ya kata tat perkhat ya ki weiru nama kata ka tin ka jong blai ka hikai ban it ya ki paramarjan ku ba it ya la de pi it tang ya la de fi kham it ya ki paramarjan kita ki ba jan tambat pi ai ka ni ka sngi pin kalano bat kham ta me utrai uyeng ba utit hakata ka download ka jong pi ka bible ka kren ya kata na kitab cipat pa uyang ka jingkhang ba utit to ai pin play ka ni ka sngi ini dwai nga IT ni ka pori pastor bantai panelam yang isi jing dwai ken ngina dwai ni ka por ka bamenta tabang ya kren sapang ka ba it yela de shisha ho la dangi perkhat ya kata kawai ka dei ru bangin it yela de namar ba la dangi perkhat than ni ki wei ru la da kim tre ban kala la da kim tre ban phai ngimla ban le e kata ndai fi haban it ru yela de da ka ba fi pediang ki shayu jisu komunong pen em wanum perkhat than ni ki wei ba kim pediang te ba piru pinong ta ba ki wei kim pediang ngar nganom pediang em dari faban it ru yala de
Hoi bangi perkat ui kaliang kadai bolong negatif ba ban i jeladi henry habangi perkat ui kaliang ru kabha bangin i tang jeladi hagini sngi ki bakat do namar bi perkat tani ki wei pidu ya ke jing penem tadai to ai ba pin pediang yu trai ke ke sngi compare ki wei ki pediang ni kim pediang ki nget ni kim nget dai fia ban perkat ri jeladi ke ke sngi hagabi dai ba ka bagin jam sim to ai ba pin long kita ken ki balapan kre namar ngi im shisha hagi sngi ki bakat do tadai ta ko mangi keren ru menne ba ngi im magini gi sngi da ka bangi sngo tho i gi ek baro na mar bla da bi tho lupa na ka ktien ga jong blai ngi sngo bagani ktien jom blai kam ju lat kani ktien jom blai kam ju bakla kani ktien ga jom blai kam maha mingi ka pen pau yangi ya kita gi ek baro ki ba shisha soda ta ka shong api kani ga sngi pi pediang ni fim pediang ngi ngim la pen bor ya fi ka shong ka mon ga jong pi bagadai kata ngi da mon ru ngi da angnut ru da ka men sim jo ga jing e ya ka bafin pediang ya ka ni ka ktien ka bangi ngi ya lap ya pi ya ka ni ka ktien ka bangi hi kai kum u nowa u angnut bagi ki wei de ki bi asngo kita rukin pediang kumba u lot habulu ya asngo bagi ki angel ki wan ban ya thu ni sngo gelom ki angel ki ban ya thu ini ka kubor ya ka ba u bleun sa penjat no tel da pi sngo ka bhaya ya pi kumu nowa u sngo yo jing penem ma u baga yeng jong u lot ru uyo ya ga jing penem ma u ba ta ka kurim hoi kilami nang ta nasional ba ta ka arngut tegi kun kan thai ju ma ka pa nang fi ga ne ga sngi la da pi sngo ina ga ktien pila le bhai la de kamut fila ye chi shai la de ina dua ne ka por ka ba menta trying aingo emego pa ne ka ktien ka bangi kren na ga ne ga sngi mangada dua nge de ku go try jisu na ga bantang ni kon ki jome ki ba snow ina ka ktien baginom long tang ki no snow hagi skor ke jongki hinrai ki no long ru go try ki nong pediang ina ka ktien baginong le e karo ban act ban le na mar ba habal yo snow ka ktien de ban ken sting de ban shu ken bagan long kan biang yenga bangan pen up you blay ne bangan pen up yeladi em ada dua nge de ku fi ke ne ka sngi ka salvation ka jing penem kam dei la shai kam dei la sngi ka jing penem ka long menta ka dei fi ban rai menta bafin pediang no menta ya gane ka kubor ya Jesus Christ ken baka por ngim tip ka laban long menta baka ta ka jing rong no kan wan no kata ka bakut ka laban long no menta ru kan khang no sbak ka jing khang ka jong blai yo ka bala da fi kwa e dik dik ru pinum yo shu nang ni shakmat ka dua nge ka ku fi ka ni ka sngi pediang yu jisu ko munong penem pediang ji shano yo pelong yu try ke jim jong fi wanom le try hi shu wanom le man shu hala ka jong ka man ka jong fi hindai to pendam ye le pen ko ngu il de how ni try jong fi u jisu Christ ring marau ye le de wanom ya shu la ka jong ka man hindai fin ya no ka kum ka man ka jong try ka dua nga ka ku ka jing penem ka wana do mta ka sngi na fila pen ko ngu il de how try kata jisu nga dua nga ka ku ifi amen. Amen.